Kasang hitu omden area manta kasngi kan leiban khanra ye ki barjala ki bon bala hakite ki than namar ba kimdan ki kot kisla ki babyang khamdam ye ki labor license halin ba kasang gara lap ba kini kinong bala barjala kimdan ye ki kot kisla ki babyang kala penher krat no nakate ki jaka pakala mahamru ye kinu ki brio ki ba ajing tray ye ki dakhar khamdan ki kot kisla ki babyang na pot district council nakaling jo kasang kan le ada bateng makanam sha daleleru ngin wan ban tray ki than ba ki jaka ki badan hagati ka thai umroi umden bat kui de ki jaka ki blan po umroi ya kan ka jingle khanra ba ka jing penher krat ya ki bat lalale lam do president ka seng usam la los tar lengdo rengkat ka jadon langru ki de ki nge lam ba ki dakhot ka seng ki badan na ka te ka thai ni de kalian jongka umden area jongka seng hitu mentah kasih pelong yang kecil kerai berjela de haba ni pelong ini kecil kerai berjela ngi ba habidi berkikot kisla habidi berka labor license kimdon satia ite kisla ki babyang ki bakura bakin wan bantri ko usnong kathaw ke jongi ya kumta ni ne kalian jong kaseng ngi kentui ki bersnong baso ba nang ni sekmat ai bengi tilang ngi kaseng ban ba na kalian jong kaseng hi kadang tang kawi kelan tiba nginem ailat setia dari liru ba kiba kibriu kiba klemkot kemsla kinwan menteri apa kusnong kathaw ka jongi kumta nga kentui ki nongilap sinong ba subha kin ai bintiram i gaseng knang ba ka syong suk syong sngai kandon haka snow jingi ba katha jingi brok we kblei sibon